kektian ke jong Blei ka ong tôi con ut ngotonat utrai pi ka perthei baro tu syakri utrai da kejing kemen tu wan khmat jong u da kejing ruai tu tem utrai ulong Blei ulong ma u ubra thawingi bat ngilong ki jong u ngilong ki brieu jong u bat ki langbrot ka jaka phlang jong u ngi aingu u Blei bo la ple ngi yakani kalan bakum ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngiyo ban wan chapi lengba ki kor ki bor jong kani media bat technology o wat apa deng kani ka jinglong jingman namar kani ka khlam iyo apat ban ni syakri lang ban mani ban pendon borom ni ka keteng ka bakut ka jong Blei lengba kani ka online service ka bang iyo lengba ka YouTube channel bat ka cable network nakaway ka tayo syakaway pan ni ai ku Blei bat pdiang sngewbha Iaphi ki parmenget baro nadu ki pastor ki teman masan ki Dkhar komiti Balang ki longkpa ki longkme ki parlok samla ki khon khana bat ki hep ki berit ki parbenget be na ki weipat ki Balang lembat ki parlok ki perjor ki bala ban ya don kat bat ngi ha kani ke jinga seng online service ha ka kerteng ka badon bor bat ka korotam ka jong trai bat Nongpynim be jungi u Jesus Christ indwai bu Blei un isnei ban don kan par u Blei un isnei ban Kyrkhu hing padi kani kajing syakri baro ka bingyo ha kani ka janmet te kani ka por aswa bingin ya chakman to ini pendam lang ha kajing dwai a Blei ulong kpa jungi ba beneng niwan ha kani ka por ban aingu ime namar kajing bu kajing isnei ki jome ye ka ba me isnei ban don kat bat ngi Mela yalam mingi kin kenrat babha lengba kisni kisnam barok ki belit no. Bad adu kani ka por bad ka klip mat ka bonta. Ha ka wila ban long kum ni ka mengilong. Dai da jing i jing sne ka jome. Gidon Shipor ha kani ka yeng ka bukhut ka bekentang ka jome. Ha kani ka sngi kin kenrat babha. Ban ngi tuai ka ba me min sne ban don kat bad ki bentam barok ya ki ban sapendap ha kani ka por. To yalam ma me lengba mun sim bukhut jome. Tu sngo tu syashkor jing khat kerpat ki berit betlot jungi. Na begini borok ni pan ngi kerpat. Haka kerteng ka tiang tam bat ka don botam ko jong Jesus Christ belong Nongpynim ya jungi menta bat syadu ki babam Kyrkhu amen te ngin sedang no ka bengi rwai lang ka jing rwai ka ba khat lai ka jing rwai ka ba khat lai a Blei ba kraw ba phla e habaro phar ba melale te yaki kam jong me atra a Blei kam phlalong ka jing ai e ma me ko Blei tang marui hi me jumap ki pop jongi bat hadien jong ni jing rwai an sngewbha ban kerpat I we ni samla rang ba I Mr. Leo Nelson Kongwer be sngewbha ban yalam yingi ha ga jing puli na ka ktien ka jong Blei bat kumju ru ha ga jing rwai Blei ba kraw ba pela ha ba ro par ba milale ti yaki kam jong mi a Blei kam pela long ka jing ai ma mi ko Blei tang ma wei mi chu ma ki pop jong ni Juma begi pop jongi jing pala jongi ma ale ni ren ni swai do brenden nei na lo jong ni om dan bala ya ni ba po ban ma ban sha ma mi ku Blei so ka jing ai ki kam ba pha jing ki du Blei kim nam pen kraw ka nam jong u
Haswa ngin lilang ka jing tuai to ngin snap ka tu ka ne na ka tien ka khoj ka jong Blei ya ka blab siam da ka gospel Matthias ka nong ka ban reu ka khot ba khat kan dai hadu ka ba phoi bat kum ju ru na ka jing roi sam ka ba phrap saw ka khot ka ban kong hadu ka ba khat ar to ngin snap ya ka tien ka no Blei wat kan show ki spa yala die ha ka khndo ha ka babam ka khnyang bat ka sarang bat shagaba ki nong tu ki pen pei ki tu ru henrei pen kan show ki spa yala die ha baneng ha ka ba kam bam lemne ka khnyang lemne ka sarang bat shagaba ki nong tu kim pen pei lemne kim tu na ba ha ka ba long ka spa jong pi hang ta ru kan long ka dono jong pi kan no ki ba itanat ki tabernacle jong me a try ki pat kamen siam jonga ka sngo kan mau ho oi ka thrang ya ki phalau jong u try ka dono jonga bat ka do jonga ki ya ka ang ya u Blei u ba em wat u sim yeng ru u la sham yeng halade bat ka lentat ya ka skum halade ha ka ba kan bu ya la ki khon wat ya ki duan jong me a try ki pat u em jonga bat u Blei jonga suk kita ki ba shong ha yeng jong me kindang ya ro shu ya me sela suk u tau breu u ba ka bo jong u ha me u ba ki linti bat shaseyon hi ha ki dono jong u ha ba ki ya ka them baka ki pelong ya ka jaka umpo liu ya ka bat uslap u ba shwa utap ya ka de ki jingkhu ka yelet na ka bo sha ka bor uwei baro upaw hakmat u Blei haseyon atrai u Blei ki pat tu snow ya ka jingdwai jonga tu shashkor a u Blei u Jacob sela hakmi a u Blei u ba ka sti jongi bat tu khmi ya ka khmat jong u balasle jong me na ba shisngi haki phalau jong me ka khambha ban ya ka shi hajar nga kham sngewbha ban ap jingkhang ha ka yeng u Blei jonga bat ya ka ban shong ne ha ka yeng jan ka jing baman na ba utrai u Blei u long ka sngi bat ka ste utrai un ai ka jing ai bat ka burom ya ke ka jing bha an am ka ang na kita ki bayat bet atrai ki pa suk uta u Blei u bashanya hame to ni ka pong ila snap da tin jung Blei to ni lang ha ka jing duai ko khpa jugi baham leng kumni pa trai ni wan sa jo me ban ai ngo ime khani ka sngi ka blong ka sngi ka kentang bat ka sngi ka bakar pang atrai ha bangila ban tu chien trai mila ban kiu pa ka yeng ka jong me atrai hot ai ngo ime trai mila ai pa ka ni ka sngi trai bila persat mesti ma trai hadu ni klimat ba man ta trai ngatwai ha me trai bat ngapan ka bon na me trai me man ai ngi ka met ka bokoi pa khia trai hot hakum kini ki por trai bo wan pat uni khunyang jingpang atrai ngai ngo ime try hoi lingba kini ki kor ki bot try jo ka technology ba man ta try lingba ka YouTube channel bat kum jo na ki channel ba mela ai lat yang ngi try bingila ban yeng bingila ban puli pat ki tin ko jom try bingila ban snap Shipor try lingba kini technology ba pair wala ngi don halayeng hal sem ro try hanrei ngila ban shong bat pusan asa Shipor try hoi wala ngimla shu ban skill ka yeng ba tang ko jom try lengi ai ngo ime try ye kini ki baro try hoi ngi kum ki brung ayu ngin ong hakmat jom try ngi chu IT bet hakisan ti Blei ban bor ko jom try to Kyrkhu ma me try ki wi ki rim pe yeng kristan try man ta kasnam ko jom try man ta hagi ding shokat ko jom try hagi khanang ba kanu ko jingpang ko jing shitom try kala ban wan brung try hagi yeng ko jung ki try to ai ba ki magi dukin bu hagi jing try halala ki yeng try bakin suthu atrai tang dat te tang da ka bor ko jom atrai mela ban yarap ban yarap ye ki atrai na ka por atrai hoi ngi em hani ka prthai atrai ngim tip ayu trai kan jan atrai hang ngi ai kim ki bangai trai ngi la ban bu pat bang shania tli haki jingdon jong me atrai hoi namar tin ko jom atrai lingba u Matthias atrai ko ju ong ngi atrai ye ki om du khpu atrai ba ut im ubreu henre di ki tien baro atrai ki ba mi no na ka shindro jomi hi atrai ai ba ki atrai mi pendep hani ki atrai kan long ka ba pdiang khuna khmat jomi atrai to don kal kum jo atrai ba ki khon samla atrai ban ai ba ka special number atrai ai ba ka jing rai ko jung ki atrai kan long ka jing rai ka be dei ba ka jing im ko jungi atrai ba mala ka atrai na mar ni tip atrai ba klem ma me atrai ngim lum la le ru em atrai ha kum jo try to don kal kum jo ta shakri jong me try ban ipad ya gijing selok na ktin ko jo me try to puslum puslek ma me try to ra me ha kamera bahan nga try ba ke bu ai gijing kren try kan long ka ba bet
bat bagawan nak ket ging se ko jume try bat kabala pandai try ha jing em gujing try hakum kini gi por ba try to don kan kum ju try bat ki nong sin cha jong ri bat ka jaj berde gujing try ai bakin no kino bakin le try bakin ya chkhmat try ai bakin bu shwa me ha khmat try bat kum ju bakila ban pentulun try ya ka try ka jing thumu jong sarkar try ban le try hakum kini gi por ba man ta try to don kan kum ju try bat baro try kirim pa yin kristan try tu Kyrkhu ma me try bat tu yarap ma me try khoi tu don dekat kum ju try bat ki frontline workers try ki bat try met bat men siam try miet bat step try ha kum kani ka por try tu Kyrkhu ma me tu ai mi ki ka met koi pakhia try hoi na ki na du try badon yoni khunyang jing pang try kim shim la shu try ban ching la jong try kim shim la shu ban kandu gi bhaying asem ju ki try ngel scam try men tip ma me khamba try ye ke ko jipya ki to ai ki kemet bukoi bikhia wat ai ba kinu try ka snong ka thau ki brio ki parabrio try kin don ka jing kin taj ki try nei nge scam try ai bikin pdiang da ka download ka ba internet try ka download ka ba it parabrio try wa nge scam try men don dekat kum ju try but ka snong ka thau but ki baro try ki ba ye try namata ka ni ka COVID-19 try nge scam try tu Kyrkhu ma me pai tu yarap ma me try tu isian try but to don kan kum ju try ba kan si ba ro si sia try but to map try ki pop ju si man le ka por try na ba kini ka patang Jesu menta ba sik bom ju ko ro amen ti kani ka por pat ngin yo sngo ya ka we ka jingruai ka bekerpang ka ban pen sngo ha pedeng jungi bat ngan khot ya ki khun samla jong ka balang imis Liza Grace suchang imis Iaphi suchang bat imis Doria suting bikin ai ya ki jingruai ki bekerpang ha pedeng jungi ka kani ka por ngam la kle ching le pa chung mi yang nga a try ching ai a pla ka ba pela em yang nga hala ka ski mi alam yang nga klema mi ngan sa kalon klema mi ching em long Hajar kam long klema mi chikben jengker men la du klema mi chim long le no Kyrkhu halak sngi ma nakaket is nei jong mi ki tu riao a ching is nei balash day halak si mi alam ye klema mi it sakalo klema mi ching im long le no spa hajar kam long klema mi chikben jinker men la du klema mi chim long le no buram ba ching ya ro nga a sha mi long usim kisim mi long try ki try don't show na lord jong mi klema Hajar kam long klema mi chikben jengker men la du klema mi oh klema mi chim long le no spa hajar kam long klema mi chikben jengker men la du klema mi im long le no
Tongi ai Blei Mr. Leo Nelson Kongwer. Ibalai yalam ngi lengba jong ka jing puli na ka ktien ka bukhoi ka jong Blei. Bat lengba ka jing duai. Blei unang isnei ban Kyrkhu unang don kat ba ka jing im ka jong phi. Bat ka jing Shakri ka jong phi. Yalau jong Nongpynim. Ban ngi ai Blei ru ya kini ki laingut ki khon samla. Imis Liza Grace Suchang, imis Iaphi Suchang. Bat imis Doria F Suting. Na bentar tu ka jing ruai ka bersungutanat. Ka badon ha ka kubor. Ka bakrench yang i kum ki bengej. Bat yang i hiru baro ba klamu trai Jisu. Ka jing im ka jungi ka long ka bale na e. To Blei unang isnei ban Kyrkhu Iaphi baro laingut ki khon sama. Unang don rekat bat phi haki benta jong ka jing im ka jong phi. Bat unang Kyrkhu Iaphi haba phi sakhi lengba ki sap ba ki talent ya ka bau Blei ai Iaphi. Te ka pot pat ngin poino siya ka benta ka bangin yo sngo ya ka jing slok na ka ktien ka bukhoi ka jong Blei. Bat haswa bangin poi siya ka benta. Tong ini let lang siya Blei ka jing duai. A Blei ulong kapa jing iba neng. Sai si sen pat ngiwan bandam rit akhmat ka khet ka jing isnei ka jome. Man aingu ya me ken kentrat uba. Malamot Blei ka ni ka lan bangila bandon Shipor ha ka yeng ka bukhoi ka bakentang ka jome. Bat lengba kini ki lan ya ki ba me ai hangi. Ngila banyo de trai jisbit. Kani ka lat ka kabu. Bangin penbena ya ka kubor ka ktien ka bukhoi ka bakentang e ka jome. Adwai ka ba me min snei man Kyrkhu. Ho ya lo jong Shakri jong me ulong tang Shakri bot rit u Shakri bot lot u bam long e ru em. Ya ba me mel ibet ban penyang i kani ka por. Ban sam ban ya slok na ka ktien ka bukhoi ka jome. Adwai ka ba me min snei man yang hasanda jong u. Men kersan bor u. Men ai bor u lembau mun siam bukhoi jome. Bagi kentien barok ki ba mi no na ka sentur ka jong u. Kan long sya ka buan na ka khet ka jing isnei ka jome. Ka man long ka jing Kyrkhu na ta jong u ba na ta jong ilang barok kat ki bangilala wan yo sngo ya kani ka kubor lengba kani kilat bakilenti ka mama ai ngi. Do sngo tu sya skor jing khat karpat ki burit bibut lot ji. Na begini barok ni pan ki karpat. Ha ka kerteng ka tiang tam. Bat ka don bor tam ka jong Jesus long Nongpynim be ya jing. Munta wat syadu ki bam Kyrkhu. Amen. Te kabun kong ngamla klamda aingu yu Blei bola penyeng yu Shakri burit butlot jo u. Ho ban sim ni kabenta ban ai ka jing slok na ka ktien ka bukhoi ki jong u. Ha ka ni ka no phai singi. Adwai bu Blei un isnei ban Kyrkhu lang ngi baro. Ha ka ni ka por abangi sngap ban ngi sha skor. Ya ge jing slok na ka ktien ka bukhoi pat ka kentang ka jong u. Ka jing roi sham sim ka ba saus pa saupusan ka jingilam u Blei ka khat ka khat du ko ong nda poi harut wa Jordan jing shap ting wan ai kan wan nda poi harut wa Jordan jing shap ting wan ai kan wan kini ki kentien jong ni ki jing ruai ki labat ya ki jing mut ki jing put khat ki jonga habang lapun kre ya ni ka jing kren ha ka ni ka sngi kam tam habang iya lengba kani ka klam jong covid khat khandai nda poi harut wa Jordan jing shap ting wan ai kan wan la yalam mi ki jingmut jing put khat jonga syakata ka jingja ka bakrau ha ka history jong ki khun Israel berkata kalong ka jingya lenti ka jong ki lengba ka riklau hadu bakin jam sa silang kawa Jordan. Ban poi sa kari kanan. Kabenta na kaktiin ka bukhoi ka jong Blei. Kaba ngalasim kum ka nongrim jong ka jingislok kalong ka bangila ban syam. Na ka kitab u Joshua. Kalanong ka balai. Hanrei ngan puli nadu ka dekat ka banengkong hadu ka ban riu. To ini saskor ya kaktiin ka jong Blei. Teu Joshua ulaki dang step. Bat kelai mi na shitim. Bat kelai poi sa Jordan. Mau bat kikun Israel baro. Bat kelai syong shwa hangta.
kisah rengkang sesilang. Kalau jaru ndala laisngi bagi rangba kila yat lengba yaki dara. Bat kila hukum yu pat ba kidaong. Haba pi kesunduk kejutang utrai u Blei jong pi. Bat baki lengdo baki lebri kida ba ika ndakum ta pen yang hak naga jaka jong pi. Bat pen lej adien jong ka. Andre pen kampaji hapdeng jong pi. Kumba ar hajar pro daga jing tau. Wat wan hajan jong ka. Ba pen tip ye kalenti daga ba pen yat. Na ba pim juyat daga takalenti menuru. Deu Joshua ula ong haupat ba. Tu pun kentang ye ladi. Namal syai utrai unle ikajing pela pedeng jong pi. Joshua ula keren ru hakiling do uda ong. To yara ye kesenduk kejutang. Bat leit sesilang aswa haupat ba. De kala yara ye kesenduk kejutang. Bat kila leit aswa upat ba. Parmungit ngakuha bangin ye pet pang ye pusan kani kapor. Ye kani kedekot kebesan kabaong. Di Joshua ula ong upat ba. Tu pun kentang ye ladi. Namar syai utrai unle kijing pela hapdeng jong pi. Hakani ka bentang jong ka ketien ka jong Blei. Ki kun Israel kila poi artat syakari kanan. Kidang penkre menta banjam syasilang kawa Jordan. Katai kari kanan kadon syatai syasilang jong kawa. Dei hakabakum kata kapor. Bau Joshua. Ulaong haupat ba Israel ubabon berlin ba kata kapor. Uang to pun kentang ya ladi. Namar lasyai utrai unle ya kejing pela pedeng jong pi. Lengba kani kejing jang kwa bangin ya pet ya ki lightly kiman. Mat kamat ka menengkong kejing khot yo pat lang man pen kentang ya ladi. Kani kawa Jordan kat kumbalai tu akajing sisa. Kam dadei kawa kabahe haduk kata-kata. Andre hakata kapor. Kani kawa Jordan kala slay mam dako kala flood. Ong ka ketien ke jong Blei. Haka kitab Joshua kala nong Blei dekat bekat san. Maka Jordan kaju slay miar barok ki ayom on. Kabumut ba kawa Jordan kaju flood kumta man usnem haka ayom on. Parbangeng ngijui ibun sin lengba ki news ki mangipet na kapor sa kapor ya ki wa ki bosley ki wa ki flood kumnu ki tu mat ki slay isirkei hadu kata-kata lesi hakata kaju kerkom ngila ban mudur ya kajing tu jong kawa Jordan hakabakum kata kapor ti hakabakum kata kapor habaki kun Israel kilapoi kata kajaka bagian sajam no artat ikawa Jordan ong kaktin ka jong Blei bagila syong shua hangta la hukum miki daki rangba kumno baki deban bud ya kesunduk kejutang kenang bakin tip ya kalenti ka baki deban yat bat kila yo sngo bala pertai kitu ki kentin ki baong nabapim pat juyat nakani kalenti menuru nang tapat Joshua ulaong haupat ba tu pun kentang ya ladi namar lasai utrai unle ikajing pela pedeng jong pi tu pun kentang ya ladi namar lasai utrai unle ya kajing pela pedeng jong pi ka kentien pun kentang ha ka baidei bat kani ka konteks lani hangni bat kani ka jingja ka kit ya kajing mut ban penkut ban penkut kamut ru le se ban penkerpang lani ban bu haka ketien pareng ban set apart namaru Blei ula jit kerpang ya kajat ban riu Israel nagi jat ban riu baru kita kilong kendiat ki jingmut jong kani ka kentien penkentang haka ni ka benta di haka ni ka benta jong ka ketien ka jong Blei habla ong yaki kun Israel ban penkentang ya ladi ladawa naki bakin pun kut ya ladi kidai ban pun kut ya ladi
nak bentau Blei. Ashwa bakin jam sesilang kawak Jordan. Kinhapan penketang Ashwa bakin yo ya ke bau pela. Bau Blei un sale ha jing im jongki. Le si kihapan sange shwa Shipor. Na ki kam ki jam. Ki ba ki jule mana kasngi. Kihapan shong Shipor. Bat mandu Sibun ki ban sacrifice ban pelai ya kapor ya ki jingmut jing perkat pa ki donut ke ki pat man phai shu Blei parmungit ngasu kumba ublei ukhat lang yangi baro kumba ukhat yaki khun Israel lang ba Joshua ukhat yanga yangi bangin sange Shipor na ki jong kani ke perthei ki babat yangi ban pen khut ban pen kerpang yaladi bangin shong Shipor ban yit yaladi shimet kam tam ha gajing yade gajungi ba ublei ngaso kumba gani ka klam ka bawan ha gani ka por ban sho ka perthei baro ka we kalong kum kata ka wa Jordan ka bashlei itrim bat kalong galat bat ka kabu yanga yangi kum ki bangin sange Shipor. Bat ka jingkhot namar kata kalong. Bangin yet yaladi shimet. Ngin puson. Hatu don mo. Ki benta ha ka jing im ka jungi ki bolong ka jing bom khut hakmat jong Blei. Blei ula ai hingi ka ni ka jing im. Ula ai hingi iwe ki sap ki talen ki baharukom. Ula ai hingi ru ya ka por. Ha ka bangila ban pendon kam hok ya ka bat kum ta ter. Leksi hakipor kibalale nyim simlala ban le kumta lagalong shimet ni kum ki yeng kisam khot lang ngi baro bangin yet yaladi la ngila imu ka jing im ka pun sngewbha ya Blei hatu ngi imu ka jing im ka pun don burom ya paramangit habangi phai shu syagani ka jing im ka jing ni kam tam lengba kini kisngi bat ki benai ki bangi hapan yai lengba baro nangi ngilapoi leksi kamangala ban ong harut ki ki ba itrim ki ba shlei jong kani ka klam jong niu knyang jingpang covid khat khandai ong ka ktin ka jong Blei bagi khun Israel kimpat juyan nagani ka lenti menoru ngiru ngimpat juyan nakabukum kani ka lenti kani ka klam kalpur hakani ka por bat kala kta ya ka perthei baro shitlup ki jong kani ka klam kislei dan bala balai nadu kiri ki bariuspa adu kiri ki beduk ki briu kala dei ban mat ya ki jing syam ki baharukom dan na pedang jong ki bayat leng bagi jing kuslai bat ki jing siap ting bat ki jing nok man sim don ki berdei ban mat ki jingpang namar uniu knyang jingpang covid khat khandai don ki bamat ki jingpang ki baharukom don ru ki berdei ban mat ya ki jingduk ki jingthangan ki jingkurdu don ki berdei ban mat no ki jingdu no ki ba ki bathon ki jongki ngim simlayo lat ban kiu syakayeng ka bakhut ka bakentang ka jong Blei ban mani ban syakriu hakayeng ka bakhut ka bakentang ka jong kat sebangi phai ngi tang ya ka jingdu sudah hakiliang baro lakalong hakayo ka kot hakikam ki jam hakayo ka hat hakarep karyang hakapuli dangle bot kumta ter ngi puli ki kot khobor ngi ha ki news ki media ki boper sapang ki jingja saudong ki baja hapdeng jongi lengba kani ke jingya lenti ke jongi hakani ke klam kumnongin jam sesilang kumnongin nya sakatai ka lawe ke jongi ka jingkhot nomor kata kalong to ngin ya sange Shipor harut jong kani ke jingslei tongin yet yaladi ya ka jingya dei ka jongi bat Blei leksi ki don ka benta ha ka jing im ka jonga ka jongi
shwa kani ka jingwan jong kan klam ki bolong ka daw ban tan no ingi na ka jing yadai ka wajan ba utrai unong pun imbe jong Jesus Christ le sia ki jing bon kam ki jongi ngila kum klet ban bu yu nungkong ha ka jing im ka jongi para wangen tungin pen ketang elodi kung bagi kun Israel kilale kata kapo pangin ya sakatai kalawe jongi daga jing ngos kem in ya sakatai kalawe ka jongi daga jing ngos kem ba daga jing kermen wat le sia wa isir kai ban pe ya kitai ki jing slay jong ko ki batu Joshua ong ka ktin ka jong Blei ula ong upat ba to pen kentang heladi namar la shai utrai unle igijing phla hapdeng jong phi parmang het agasngi ka bla shai ki khon Israel ki yo ban ma chisha yi ka kam ka bo phla ka bo Blei ulale hapdeng jong ki tang bagi jong ka wa Jordan kila penyaklat andrei ka ba kham phla shu kalong bagi khon Israel kelayat lengba kerengkau haba kila jam sekawa ka buslei ong ka ktien ka jong Blei ki khon Israel kelayat na silang na rengkau berkat kat kata ka jing phla ka baja kata ka por na kata ka jaka ha ka ba ka ka tut andrei ki khon Israel kelayat halor jang kerengkau parbangai aga wi ka sngi ngin sai ya kani ka klam jong covid khat khandai shadin lanu ka ta ka sngi lanu ka ta ka la shai kan long ngim tip rei tang Blei wutip rei ka we ka bangila ka we ka bangi tip tikna ka long bo Blei ubang nginget Blei ubang ishakri ulong Blei ubala banle ikikam ki bopla Joshua ulong pai ba to pun kentang ya ladi namal lashai utrai unle ya jing phla hapteng jong phi ka ba ar ka jing shania au Blei ha bang i phai byang sang ni ka jing ja ni i ka tu ka ni teli ka jing shisha ka ban kong ngin pet yo Joshua ku munong yalam nang ta ngin pet pat ya kita ki lendo ki baba ik sunduk ke jutang bat nang tangin pet pat ya kita ki pat ba Israel ki badan hak ta kapor bat habang ipai shu Joshua ko unong yalam kapau shai bu Joshua ulong brio bo shlur wat apdang kita ki jing ki badan hak mat jong u ngi i bo la shania teli la shania scam hak jing yalam ke jong Blei shimla kenrandin andrei ula shim ya kata ka senjam jo ke jinget dan shu kenu ke jing artatin bawat hapdeng kita ki jong ka wa Jordan ki buslei udon ka jing kermen bau Blei ubau nget ban ubau shakri unle ya ki kam ka ba phla parmonge artatin bahalendet jong kani ke jinglong ke jong Joshua kebor bak kejing don kat kejong Blei ke kershani u darang ipai hakalonong ke benengkong ke kitab Joshua ke dekat ke bopra u Blei ula kren hau Joshua bo lo ongkum ni what I bagani ke kitab ke hukum kan jakno na ke sentur jome enrei menyai perkat ika senyasni kenang ba menyo sumar manle kat bakum yang barok balatho ika wan ai bakani ke kitab ka hukum kan jakno na kisuntur jongme henrei menyai perkhat ika senyasni kenang ba menyo sumar manle kat bakum yang barok balatho ika nabakum ta men roy halakalenti bat kumta men man bah hang ni ngisem bau Blei ulayalam yu Joshua baun sngoto baka kitab ka hukum kinlong kongsan haka jingim ka jong u Blei ulaong hau Joshua baun perkhat senyasngi kenang baun yo ban sumar bat man le kat bakum yang barok balatho aka
Namar kata ka ketien ka jong Blei parmengai bat ki kular ki jong u kilong kongsan ha ka jing im ka jong Joshua. Kilong kongsan ha ka jing im ka jong Joshua. Tang kata u Blei ula penslur yo Joshua haba u la shimti ya ka kam kum unong yalam. Bat u Blei ula ong hu Joshua. Wat ting limni wat kiu. Namar try u Blei jome. U don rangkat bat me. Kat syaba melik. Kini ki parbangai kila kersan bor ya u. Ban pelak ya u Joshua bo un shim. Ya kesenjam jong kejinget. Parbangai ba ki kular ki jong Blei kilong bom jukut. Kilong ki bayai ne. Hot ki ai pen kenmau ingi. Kum ki banget. Ya kejingai ne. But ia ka faithfulness ka jong Blei. Tongin duai bawat apdeng ki jing klot ki jongi ki babun chai. U Blei un ai ngi ka bor. Bangila ban perkat senyasngi. Ia ka ketien ka jong u. Ngin duai bo Blei un ai ngi ka bor. Bangila ban sumar. Bat bangila ban le ia ka ba ka ketien ka jong Blei ka ong. Bat habangile kumta. U Blei un ai ngi ka bor. Bangin nang la ban yai shanya bat ngait scam u wat hapdeng kinu ki kap ki bangi dei ban ya lengba ha ki jing yesem ki jungi ha ki jing im ki jungi nang ta shu ha bangi phai pat syakita ki lengdo pat ki lebi ki baba ya kani ka sunduk ka jutang hang ta ngi saki ba kiniru kila shania scam ha ki jing yalam ka jong Blei. Kila shim ya kesenjam jong jingit. Bat ong ka ketien ka jong Blei. Ha kitab Joshua kalau nong ka Blei ka dekat bukat san. Bat day tat hadu. Bagi pojat kita ki lengdo. Ki babak ya kesenduk ka jutang. Kila day ka remiang Bak kebawan hiar naneng. Kala yang kum ka kenton. Parbangai ngilapan mundur nomor kata. Kat baki nang yad persyak ya kata ka Ha kata ka jingslay jong ka i dondak lesi tu bakata kawa kanduna lani kita ki jing tu jong kawa kinang duna dei tat hadu bagi pojat jongki kala dei hagar miang ko bagi jong kawa Jordan lapen yaklat kila shania scam ha ka jing yalam bat ka bor ka jong Blei kila tur klem syakti bat klem artatin klem kanrandin siya kajing slay jong katakawa. Para mangit niya kajing im kajungi. Hasla jong kaning portay. Niya kendu, niya siyam, niya kendu, kajing siyam ki baharukom. Don ki kep, ha kabangi day bantur, persya, kajing ki ba teng-teng, i kumba, kinum kut syu, kinum ja syu. Teng-teng i sungo kumba ki kejat kajungi. Kila nangam. Siya ki umsaw jong kajing im. Andai don ka kubor jong ka jingkermen habangi pai si kita kilengdo. Kita kilengdo kila tur si ki ki baslay. Da ka senjam jong ka jingit. Ki don ka jing syania ka baskem. Ha ka jingilam ka jong Blei. Namar kila yait rangkat baru Blei. Kim sim la yait marwe. Ba ba ki po jat jong ki kila dei ka Blei la don rangkat bat ki. Ka senduk ka jutang Kaba penpau ya kejing don ke jong Blei. Ka presence ke jong Blei. Kala yahat rengkat batki. Nang ta syu sakaway ka baki lengdo kila le. Kalong ba nda kila poi hamar pedeng jong katakawa Jordan. Kila yeng hangta. Lembat kata sunduk ke jutang. Habaki kun Israel. Kilang yahat bat kilang jam syashilyang. Kajing don jong kata sunduk ke jutang hangta pedeng jong kawa Jordan kala ai ka jing skos kam ki kun Israel bawat apdeng ka jing ma jong kata kawa ha kata kapo u Blei ula don kat patki nomor kata kani kalong ka jing tengen ka jing ai mun sim ka jing kermen yangi kum ki bangai yang kemau bu Blei don kat pat ngi ha kinu ki jing isem ha ka jing im ka jungi
nang tangin pekpat say kita kikun Israel kata kapor. Kikun Israel kilabot na din kasundok kajutang habaki jam ya kawa Jordan. Let's say kilapay laki jong ki khamat ke jong ki siya kata kasundok kajutang. Kasundok kajutang namar kata ke kedaw. Ya kalenti ke kedaw ya ki nangno baki day wanyay. Kasundok kajutang kadai ka focus point jong ki. Parbangit hang ni ngila ban syam. Ya ke jing hikai ka kodor hadu kata-kata. Shanungin pai. Shanungin pai. Saudong jengi. Aba dan bun ke ki bayale ban kring. Ya ki jingmut ki jing perkat ki jengi. Ki jing terwa ki bobon ki bawan na ka pertai. Ki bobharu kitu, ki bosniur kitu. Kini baro ki bad ya ki jingmut ki jing perkat ki jengi. Nang ta kini ki sngi lele. Ki kubor ki bengi yok sngo sepang uniu kenyang covid kat kendai ru ki bad ki jingmut ki jing perkat ki jengi. Ki kes ki lanang jur na ka wi ka sngi si ka wi ka sngi. Parmengej ikun Israel ki lapet ki labot ya ka sunduk ka jutang ha ka jing ya lenti ka jongki. Ka sunduk ka jutang ka ya aswa jongki. Ki labot ha ka jing ma jong ko ka boslei ka ap yaki. Ka jing khot ingi kum ki bangej namar kata. Kalong bangin pet tang shu jisu. Bangin pai shu sa ka jing sisa jong ka ktien ka jong. Ata kan long ka jing kedaw lenti yangi. Ka ban yalam ya ka jing im ka jonga ka jong pi. Ka balai ka jing jam sa silyang. Hoi abang ipai sa ka ni ka jing ja. Ikan mau bagi kun Israel kilayat leng bagi saupo tali kisnam leng ba keri klau shwa bikin poi sa keri kanan kila jam sa silang kawa Jordan andai ka bersengotanat kalong habagi jam kumta kila i no sadin ya keri klau habagi kilayat leng bagi tak saupo tali kisnam kila jam ya kawa Jordan kila i no sadin ya kita gijing syak tek merau ha kari Egypt. Kapor ha kari klau kalong kapor. Kabadap de jing yale ki bobon jaj. Ha ka jing im ka juki. Kalong kapor ha ka bagi di ban yat leng babon ki at ki tem jong ka jing im. Ki kun Israel kila artatin. Kila paidin bat kila ki jing mut ha ki bobon ki tem. Kila deiru ban yat leng ba ka jing than bat ka jing sliang. Kat nu kila kenyum yu Blei. Hang ta ri klau permengej ki kun Israel kila hap, kila ur, kila pun sengosi yu Blei. Kata kalong ka jingyat lenti lengba jong kari klau. Andre kini ki baro. Kila i no syadin, bat kila jam si silyang. Teng ki kun Kristan ki maru ki jing syate merau, ki baharukom ha ki bon jong jing dom. Nang ta kum ki bangej. Ni juyat leng ba kiri klau ka jing im ka jungi. Ni yat leng ba ki jing do jing kermen. Ki por jong jing do. Jing no men sim ngamut banong. Na ka por si ka por. Ri klau jong ka jing im ka jungi. Kalong ru ka por. Ha ba ki jing kali ka bobon jai ki bat. Ki jing kali ka bobon jai ki bat ki jing mut ki jing purkhat ki jungi. Pat parbangeng. Habang ipai sya ka ktien ka jong Blei. Hang ni ru ngin syam. Bagi syakri ki jong Blei ki juyat leng ba kum kini ki po. Ha ka jing long breu makiru ki mat ki jing no mun sim. Ki mat ki por jong ki jing syak job ha ka jing im ka jong ki. Ni kan mau job kum no bo job ulayat ki por ki ba ha ka jing im ka jong u. Ni pule ha ki kitab job kalau nong ka Blei ka Dkhar ka bakhat we. Kum no ba ha ka jing sngo sosat jong ka jing im. Ujub ulo perta. Balai bangam sim layap no naduk ka kepo. Balai bangam sim nadgut mensim habang alami na ka kepo. Nang ta ladangin puli susu ha ka lenong ka Shipor ha ka Dkhar ka benengkong. Ujub ulo ut yala ka jong ka jin jenjar. Ujub ulo perta ulo ong. Ka mensim jonga
Kasngol satia ya kajing im. Ngan pelait lu ya kajing knyum. Ngan kren ha kajing ktang kamun sim jonga. Nang ta shu ngin kan mau yu Elijah. Elijah ru ulayat leng ba kapor jong kajing no mun sim ka bujur hadu kata ta. Ulas ngomar ru. Kat hadu bula duai. Mau Blei un sim no ya kajing im kajong u. Ula duai dak waong. Kalau biang kata menta atrai. Tu sim no ya kajing im jonga. Nabang amlong kamba ban ya ki kpa jonga. U deberu ujumat ya kini ki por jong jing no mun sim. Bat ki por jong jing sosi bon sin. Nang tahu apostol Paul hakasiti ke baar ke jong u saki Nongkren kalau nong kawah nyo ke dekat ke besan ter hang tu kedau ba mau lambat u Timothy ru kilamat iki por jong ke jing jinja ki badam la ke jing syapti hot ulamat yesibun ki wei pat ki jing bat ki jing jinjar ka ministry ke jong u wat na pedeng ki senran ki jong Jisu ngi ken mau kumno ba u Petros usenran ubabut yu Jisu hasenda mentapat ula lenno yu Jisu hakata kamit haswa mansa narfna yu Jisu kidang don bon kini kusa ki bakum kini ki bangila ban syam haka ketien ka bukhut ke jong Blei andrei ka ai man sim mingi kalong baro kini ki syakri ke jong Blei kim shimla sakut hangta kim shimla sya bekita ki jing no man sim bat kita ki jing syajop ki jong ki kin tan no ya ki kila ya chakmat kila ya chaprang bat kila no sedien ya kita ki riklau ha ka jing im ko ki ya ki ba ki hapan ya leng ba bat kila jam syashiliang para mungkin bi habang i pdiang ni Jisu ha ka do nut ko jungi bat haba mau uyo ka benta ka ba kongsan ha ka jing im ko jonga ka jong pi ngin la ban jam syashiliang sya ka jing job Andre kata kamut bagi jing bagi jing ile ke jungi kindu no bagi kin jalut jing bagi jing ile kini aiwan nagoi kapor sakawei kapor Andre ka bosngotanat kalong bagi ta jing bagi jing ile kinumla ban tani abang yat lang batu iyo ban mat ya ka jing su iyo ban mat ya ka jing kermen iyo ban mat ya ka jing tengen bat bakata ka jing suk kan kan sumar yangi iwei pi iwei bat kan ia idon rekat bat ngi ban penkut parmangait bai tu ngin ngai pat syania skam da ka kami ya lagi khamat ki jungi tang shu Jisu ubla syayap na mata jonga ke jungi halor jong ka diang na dei mau uban yalam yangi syakata siliang syakita ki maumer ki batmai ka jing im ka jungi ki maumer jong ka jing im ka pucop mentang kata ngin poiru kata ka ri kanan nda kata ka jing ya lenti ka jungi ha ka ni ka pertai kalau wai no katahi kalong ka jing job yangi ki banget ublei un isnei ban aibo un isnei ban yarap bangila ban nang ya ye ka ni ka lenti ka jungi ha ka jing im ka jungi lembat u ong ka ketien ka ublei u Joshua ula ong hau pat ba to pun kentang ya ladi namar la syai utrai un le ka jing pla apa deng jong pi to Blei un isnei ban Kyrkhu ya pi wei hagi benta barok jong ka jing im ka jong pi met pat mun sia u Blei un isnei ban Kyrkhu lang yi barok habang i syak skor ya kini ki benta naga ketien ka bukhut ka kentang ka jong balai selap ka jing tlot u Blei na ka benta ka burom jong amen ki parmangit bait hakani ka porpat ngila poi sya ka benta ka bangin yo pat ban yesim benta ban yelit lang su Blei lang ba ka jing duai jong ka jing yasai lani ka intercessory prayer te kumta nga khat lang yangi wei pi wei baro hot bangin yesim benta lang hakani ka jing duai lang kani ka intercessory prayer bat kimat jing duai kilong kumne kaban kong ngalong ngin kan mau ke jing duai
Nagam ta ka balang hang ni Nongthymmai bat ki rempeyeng kestan baro ho ingin kan mau nam ta ki rempeyeng kestan hagajing ya lenti don ki bomat igijing pang kijing sitom apdeng kijing kijing ile don ki bomat igijing khuslai igijing no munsim don ki blade ban du no iki be ki bothon ki jong ki ho ingin kan mau igijing duai bo Blei uni snei ka long kamon ka jung wan ra no ye kijing pelaj bat kijing penkhia nau new knyang jingpang covid khat khandai ho ingin duai nam ta ki tu ki bodon haki jaka sumar ki boper ki bolangat ha uniu knyang jingpang ho ki bodon ru haki centers ki boper ba banyai ru lengba kanika quarantine period haki quarantine center lani haki yeng kesem kejongki bo Blei ni snei bandon kat batki in mau ru haki jing duai namun ta ki doktor ki nurse ki nongtre ka kot ka khia ki wei pat ki nongtre ki bodon hakmat ki belong ki frontline workers ki nongilam jo ki snong bat ki nongilam ki boper jong jela ka jongi bat ka district administration hi barok we bu Blei un ai ki jing stan beginang la ban yai tre bat banang la ban ai ki jing yada lengba ka jing kli ki don ho yen kan mau ru ki duai bo Blei un isnei ban pendan kam ingi ye ki jing im ki putlot ki jingi begin long ka jing Kyrkhu saki wei pan toi ni pendam ka jing duai a Blei ulong khpa jingi ba neng yuan pat sa sin kin ka tat ba ban pau khmat ka khet ki jing isnei jome ban ai ngu eme kin kan rat ba ye ka ba me mal kren leng ba ka khtien ka ba khut ka kan tang ka jome bat kumni kan rat ba ngiwan ban wan ra hame ye kini ki mat jing duai khmat jongi jome ye ka ba me min isnei kan rat ba men nyerap ba me min isnei men don kat kan rat ba me min isnei men shashkur kan rat ba ho ki duai nak ta la ka jong ka balang hoi hang ni kan rat ba ki parong ba i baro apo la jong balang kirim pe yeng kestan tu trai jispe Dewan mat ikijing kijing le Dewan mat yashibun ken kan rat ba ki jing yasham ha kijing im ka ki ha ka bukum kan ka por kham tam te trai ha ka wi ha ban ya lung ba ni khunyang jing pang covid 19 kan rat ba ngi wan ban pau khamat ka khet kijing isne ka jme ban kerpat ya me te trai jispe ja ka ba me minis ne ban don kat bat ka we pa ka we ka rum pe yeng kestan we pe we man sim i ba kordor te trai jispe ba pedang kini ke baro kejing ya lenti kejungi te trai jisbe ya rap ingi ken rat ba banginang jan shame ken rat ba ho ya rap ingi ken rat ba bangin yo man ya kata kejing pentengen ka bawan ka khet kejing snake ke jume ha bangi mat kejing sosi ho ken rat ba bangin yo mat ya kata kejing sos kem ba me don rangkat ban ngi ki por jong kejing im kejing baro kan rat ba ngi wan ken rat ba ban bu kerpang kejing duai ru nang ta kitu ki ba don hapeng kijing pang kijing stom kham tam kitu bulangat haunu knyang jing pang covid khat khandai trai jis bi ngi dwai nam ta jong ki ru kumchu hang no no ki don ha ki jaka sumar ki bo pher ko ba me minis nei men khmi shan halor jong ki te trai jis bi men pen mat pa ki ye kijing pen khia ka jong me te trai hoi ken kan rat bo bhangi ken mau nam ta ki nong trei baro te trai jis bi na du ki doktor ki nurse hoi ki be don banta bat ki we pat ru ki frontline workers ki we dan bantai ha ki jingkit klik ki bo pher ye ki nong sanchar ken kan rat bo pha jong jela ki jong hi baro ko we hoi ken kan rat bo pha ye ki tu ki bo dan ka banta ken kan rat bo pha ban penya chaprang ken kan rat bo pha nagam ta ban ai ka jing yada ken kan rat bo pha ye ka jela hi baro ko we na uniu knyang jingpang covid khat khandai adwai nom ta jong ki we pe we hang no ha ba ki don tra ji spe snemen ai ki jing stan men ya dai ki nu knyang jing pang ken rat bo ba men ya rap ki ken rat bo ba ki nang la ken ban pun tulun chaprang ye ken ka kam hapdeng sibun ki jing ki jing le ye ki wi de ban ya leng ba kan mau ken rat bo ba ye ngi ru kum ju ken rat bo ba hala ki jong ki jing ya sham ki jungi hala ki jong ki jing ki jing ye le ki bangi de ban ya ba pedeng kita ki baro te trai ji su don ka mun sim ken rat bo ba man ya rap pat ban sngolem nang ta ki we pat oh ki badai ban mat ken rat ba ye ki ni ki baro ka jing im ka ki pat ki we pat ru ken rat bo ba
Don apa yang kijing ele, haka jing kujuki hak hukum kan kapor. Try nang yai don kat pat sai sin padala ka jong ka balang. Oi bagi bangai ki jong ka barok te try jis pe. Bagi nang la ban kiu haka jing long bakan jaman sim te try jis pe. Wat haba ngim yo kalat ken kenat ba. Ban kiu haka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me. Ringi aingu ya me te try jis pe. Me nang yai plingi kalat. Leng ba kini ki kor ki bor ka bangi yo kan kapor. Dol sngau tu sha skor jeng khat karpan ki borit ki botlot ki chingi. Snai man ma ki pop kang jingi ki bangim nang ban pan kat kum kamon ka ba khoi ka ba kentang ka jong me. Na ba kini borok ni pan ki karpat. Ha ka kerteng ka ba thiang tam. Bat ka ba don bor tam ka jong Jesus Christ long nongpynim e ja chingi. Menta bat chadu ki ba bom jukut ru. Amen. Parngai bi baro ngila poi sakaban penuai kanika jing syakri ka jungi yo Blei kanika no paisi. Ni aingu yo Blei bulo don kat bat ngi. Ngaduk ke basdang, haduk ke buai no jong ni ke jeng syakri. Ni sngau si sai ke jeng don kat ke jong u. Sa si sin pat ni ai ku Blei pi. I wei barok ki wei pet. Bat ke sha score ke ni ka online service. Lengba ke YouTube channel. Bat ke cable network. Haki yeng kisam ki jong pi. Tengi ai ku Blei ya barok ki nong isim benta. O ni ai ku Blei ru ya barok ki ba. La ya penbet penbiang ye ke ni ka online service. Kibala tres tom nak we ka tayo sa kawe pan to Blei un isneban Kyrkhu Iaphi iwe pi we te shwa bangin punwai no igani ka jinga seng ka jungi igani ka por ni rwai lang ka jing rwai ka ba saus pa sausan ka jing rwai ka ba saus pa sausan lam yanga atrai Jehovah pilgrim lengba ka perthei ngangatlot mame tu ai bor ptin yanga dakti isnei kat banga im the la jing ai e. Nda poi harut wa Jordan. Jing syap ting wan ai kan wan. Lengba jing at pulung itrim. Jisu wan mame bantan. Hallelujah. Jiunom long hari kanan. Barok kidkot ke jing ruai ke ba saus pa saupusan. Lamyanga atrai Jehovah Nongkren leng baka perthei ngangatlot mamito ai bor tinyanga dakti isnei kat bangaim jing ai e kat bangaim he ate la jing ai e ai ngandi ka ka jing im leilengan sliang shu ai ngan bam namana gospel panuk buka jing imru kat bangaim nganom tlan sliang shu kat bangaim nganam tlan sliang shu anda boy harut wa Jordan jing shep ting wat ai kan wan ling ba jing at pelong idrim jisuan mame bantan hallelujah hallelujah junam long hari kanan hallelujah hallelujah
ngilapoi menta sewawai jong ni jing seng tu ini pdiang ya ke jing Kyrkhu penwai bar wai no jong ni ke jing sakri ke jing mani ke jing yame to ai bo ke jing ai ke jong Jesus Christ bu trai ke jing e ke jong Blei bu phla na bom jukut lama ke jing slok bu thiang pun sat bor jong mun se bu khoi kini ke jing Kyrkhu ke bolong lai huwe Blei kini ai song sar kat ban ngi we pi we hoi kini ai song sar kat bat ka balang ba ki bangek ki ba mani ki ba sakri yame ki ba dan hang ni bat akal yang satlak juga berteh nadu menta bat syadu ki ba bom jukuru amen